Pulit barim ke jelau badai runa yalam ke BGP ba Mariahom kharkrang wala kentu yaki pulit ban durut teng ban pendap yaki tokit bat ban pengat ne charge sheet haba ki yokem yaki runa haba keren mentagasngi kasi fotori urisa wajal pesan halo ke jing siap pen ya pulit kersian bol kamudai news nem hanongra ba Mariahom ulong ba ke jing seu singa yaki pat ba khamtam ki khlung kena kelas A kanong ba hari ngi na ke jing jia siap pen yap halo ke jingkli badon gi ba Kynnoh ba bandai ki Menshohnoh ba Mariahom ulong ba omla ban Ngeit ba kedai na kam Menshohnoh nama ba ka jingjia sibna Menshohnoh ki pulit ki alap ya ki badon keti wala pernah bjul ya ki jingjia siap pen ya hybrid hanongra bat kum ke parti ka kentu Tnad pulit ban lek teng ban kemar dor gi runal bat ban pengat ka jing persaja ka peteng persya gi waong bakat kum ka an ki pulit bandai kidai ban pendap ya ka jing tokit bat pengat ne charge sheet apo kandai phosngi belada kim la ban pendap ki basya kem Kynnoh jamin no ban yai ban yeng ha ka juk po na yam ka GP la kentai ban syu Kynnoh bat taipop ya ki pulit haba mi kano ka jing sya pan yap nrai la kentu ki pai baru ban ai ka jing Australia ulong ka parti ka kentu ki riu pai ba bala ban ai jing tip bagi pulit halo kan ki jing ji ki ban mi sekhamat kenang bakan yarap bagi pulit omban syubure nelen haladi ngomong ya senjor ka an teman dei hang ni nga kwa ban ong tang ni ko weekend bangi request ya police department bagi pendat ya ka case man ladagi la lap tagi briu ban pendat apa ka khandai po within the mandatory period of 90 days badru ban pet ba kini briu kimnum like bail have a quick and early trial kenang begini gila kibri gila ban yo jing saja juki kan war bunsin kum gini jat kam pindi don kipor gila bill no nomor beli bekas slam plat police investigation kimlan pendap ti kapelong no ka kod ru ban plat no kin bill ti apa plat dai kin bill da ka kenang pun ketang syu ki bahayang kan ndai tai bahayang wala ngi yang ngi ki pat ba ko pun ketang dai kum tau bri bala le kum kan ka jat kam undang la ban yat Surum seneng te kapan ketang ka mesti mujungi tingi kerpa di police department and gila dep investigating in that case gila lab itu nong le sumpa pendap investigation within the mandatory period kandai posngi sampai di ka charge sheet request di ka court conduct an early trial so that conviction kan wan keluar kita Menshohnoh IP and pendap itu ka case ka jaji benai Menshohnoh waktu di police gila lab te kumta kan kita rape cases balik ki khulung khna ki kita pindah pe ki jari ka ja hapo yeng te di bahayang masam la jong balik tu kam te ngai don ba penmi po Facebook condemn ka police ngasmo de ka bakala nomor bala mentala rapi ja ka crime committed dobri bana yeng hila de te pikmi lenti kumno ba police department kala prevent such crimes kan long teng ngim la ban chu Kynnoh etang kita police department ki bokli la le la kam jongki but ngi community kan ka case kin la ban sol the only thing is ngi ki public ngi de ban cooperate with police kan nam ki la ban lap we are lost in words ngim nang ngi la dum ka but ngi la shi sayong de ban i kan jing jan ma dang si banai man chwa ka mi kan jing jang mentah yang sai sin tengah sebenarnya po report tengah tip to report tu tentang ipa yo classification the police kadang tentang these are things kaba kam kala penpawa po selong jingi te kam don chu ta ka jing singan te po selong jingi kan te and government mong ya tang government community ki darbar snong ki itu kita perkat noli jong sinong tu kemudian mendakil gini kan ngasmo ba as a community as a member of the public ngasmo ba we have to come forward but in they menyerap police department ban lap ikan crime nakaliang ka party jungi ling la issue banyak press statement bangi condemn ka tu jingjia but haju ko poru tang de tang bangi condemn ka jingjia but ngi kerpat ru ka press release jungi bangi ai la kerpat ru ya ki pat ba kinu pat ba ki badan kanu jing tip nani ka la ki bagi sngo bakala ban yarap ki police department ki la ban lap ki break bale ini ka kam ni kerpa ki bin wan chakmat menung teng ban wan chakmat ban ai ta jing tip ki police marka la ban long ka mong ta bai i ba por bale ru compare ka ta la dan kanu jing tip ki bagi sngo ba kala ban yarap police department please come forward ban ai police lam kam ta te kam ban tang police department nomor bali ultimately
ke police department ke dan kami di Paiba menyerap lagi bagi investigate this case.